Ka jela Meghalaya hadu ka sipo bujem step jong ka arpu pratarik unailar kaladan nyau pulai ngut ki bayo thma yo COVID-19 ban nyau ngut ki balakot nyo. Ka office UDHSMI kala pentip bana kini ki nyau pulai ngut ki bayo thmai life san ngut ki dei na is khasil seswek hakaba arngut ki dei na ki armed forces life pulai ngut ki reu pai ba lai ngut ki reu pai ba na North Garo Hills iwei i reu pai ba na West Khas Hills life pu arngut ki reu pai ba na East Garo Hills ban arngut ki reu pai ba na East Jantia Hills seswek. Nagini nyongut ki bakot no mandagasni baro nyongut ki dei ki reu pai ba na is khasil seswing. Da ka jingyo thmai kini ki nyo phulai ngut bat ka jingkot no ki nyongut ka jela Meghalaya hadu bapinmi yakni ka khubor ka don 8000 aspa atli ki positive case 6000 aspa phrap nyotli ki active case khandai spa anreu tli ki recovered case bat khandai ngut ki balaklan no. Nagini ki 6000 aspa phrap nyotli ki active case ka is khasil seswek ka don praspa nyop sautli ki active case hakaba ki armed forces paramilitary forces ki don aspa phrap sautli ki active case bat ki reu pai ba ki don sanspa khandai photli ki active case. Ka West Khas Hills ka don South Southly ki active case, ka Riboy District ka don Reu Pupratli ki active case, hakaba ki armed forces but paramilitary forces ki don Reu Tli but ki Reu Pai Ba ki don Reu Pu Artli, ka West Jantia Hills ka don Artli, ka East Jantia Hills ka don Khat Southly, ka West Garo Hills ka don Shispa Phrap Nyotli hakaba ki armed forces but paramilitary forces ki don Shispa Khat Southly, ki Reu Pai Ba ki don Nyophulai Tli, ka Southwest Garo Hills ka don Lightly, ka South Garo Hills ka don Khatwai Tli kentup ya baro ki Khatwai Tli na ki armed forces but paramilitary force, ka East Garo Hills ka don Nyophulai Tli but ka North Garo Hills ka don Khatlai Tli ki active case.